Trai u long uba khraw bad uba dei eh ban ïaroh. Ha ka nongbah U Blei jong ngi u don u lum bakhuid jong u, u lum uba itynnad, ka jingkmen ka pyrthei baroh. U lum Zion keiñ ka pdeng pyrthei, ka nongbah u Syiem bakhraw. Hapdeng ki ïingdulan jong ka, U Blei u paw kum ka kut baskhem. Naba ha khmih, ki syiem ki la ïasynjuk lang bad ki la ïawan kynhun pyrshah ïa ka Zion. Mar ïa ïohi ïa ka, ki la lyngngoh ngaiñ, ki ïa kem tieng her, ki la phet ïap, ki la khynñiuh hangta hangta, ki la kyrthat kum ka kynthei sohkhun. Da ka lyer mihngi me la pynlynñiuh pom ïa ka lieng Tarshish. Kumba ngi la ïohsngew, kumta ngi la ïohi ha ka nongbah U Trai ki paid, ha ka nongbah U Blei jong ngi. U Blei un sa pynskhem ïa ka nongbah junom. Ngi la ju pyrkhat ïa ka jingsbun jong me ko Blei hapoh ka templ jong me. Ka jingïaroh ïa me ko Blei kum ka kyrteng jong me ka poi shaduh ba kut ka pyrthei. Me ïai synshar tang da ka hok, to u paid ka Zion un leh kmen. To ki nongrit ka Judah kin shad kmen namar ka jingleh hok jong me. To ïaid tawiar sawdong ïa ka Zion, to ñiew ïa ki kut jong ka, to khmih ïa ki kynroh ïada, bad to peit thuh ïa ki kut phira, bad phin ïoh ïathuh ha ka pateng ka ban sa wan. U Blei u la tei ïa kane, U Blei jong ngi na bymjukut sha bymjukut. Shi junom un long u nongïalam jong ngi.